Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ulo badum ubalawan ka kensan ye kinong snap lem khasi hapok kajella. Namar iwe ilong kme ibala agbun teliki plem khasi ila khlat no nakane kasla perthai. Kata ide ikong destina mauri. Ibala khlat mendakasngi ka pratrek urempang arajar arpoar hayeng sa jong i halnong remba lajong kra shelong. Hadin ka jingshitam ka balaban ye imenta lalai benaitam AA. Ya kamet ka badangsa on sa pendep no lasai kasngi ka khandai tarik urempang arajar arpoar. Ha ka ba on le buram hayeng sa jong i hanong remba ha ka por si baje no phaisngi bad ha ka por ar baje no phaisngi on le buram khadu halat kor haswa banlet on tep ha ulum jeng tep halat kor. Ikong destina ila don hakarta ka bahan rebo khandai snem. Ila akbun teliki plem khasi bat ka wei ka plem ka bakham ya yo leng ba ka jing tebet jong i ka de ka plem jing em. Ka badang su pelat habiju cinema ha ubenai no pra arhajar arpawe. Ka bala penyam ya ki pat ba. Hadien kata ila mi khendiat ha ka plem ka pam. Bat kan sadon ka wei pat ka plem khasi ka ba ai kerteng ka ka jing ien. Ka ban sapen i pat ba habiju cinema nadu ka khat wei tarik menta ubenai rempang arhajar arpawar. Nakaliang ka plem jing em ka plem da ka escape ka ba ikong destina ila yo ban ang bat ki wei de ki plem khasi kila pha ka khubor sngaulem shaki ba yeng hasem namar ka jing khlat no ka long ka jing du ye kinong pen mi plem bat ya ka jat ban rehi baro ka wei omdang ba isem menta ha ki kam ak plem ikong destina ilong ru kom ka president jong ka senglong kme nong remba la jongkra bat president ka senglong kme kur mauri ni don ke jinga dei ke bajan ba ide medu mo ni kot i bat ila khat menam step nakaliang jongi kum ga dor barkur mauri kalong ke jing du nong ke krau yang i ke kur borok ke wehi namar ba ide wei na i don ke jinga don mentaban seng ya ka dor barkur ke jongi na du arhajar san bat ila long nu i president jong ka seng long keme jong ka kur mauri ke jongi hadu kani kasngi ka bamanta hadu benda klap no na kani ka slapertai hajing sha ideiru iwei na ibapau ba hajing shim menta ban ya ak akini ki film khasi ke jongi ki film ki baper ki ba barok ki pat ba ki la yo i bat ya no sniang do shibun na jing ak film but hajing sha idei ba paria baya jan ba bat ki pai ba bat kumju bat ni kum kukur bat ilano senyang do sibon haka haki benta ki paper haka bedai bat ka jaj benriu bat kumju ru bat ni kum ka kur mauri ko we dan ka liang jongi ni pha jing slolem shaki khun ki jongi ora armut khamtam amit badai we na ki nong ke kam jong ka dobar kur mauri jongi Lanot pendam. Ngin pedap i lasai kasngi kan don ke jingle don buram i hangni po kan ka yeng ka isa menta mar bi deiru ka ju ka por i president jong ka senglok mi hangni po ka ni ka dong ka isa dong ni kan nong remba la nyura bat nang ni kan don ke jingle don buram i bat hadien kata pat ke jingle don buram ka ba khadu sha ban le i kan yam kur kom ban le pendap ban on tap i ngin ra i sete special like kor em naka onong lu nakaliang jong kayeng nakaliang jong ki baheng masam ikut ikti ki kwai i ban pendep dak basut tap kan Hey ha. pantai po hanum he po like kor Kena bajian nang nen mi nang nang ne na po like mukra kin strang ni ka service ke baret ka porsi baje bat hantai po like kor nilai penbet ban le ar baje mar kum bapitip ka kur mauri ka de kur ka bahe ka bun pai nakaliang jong ki kur parok ki kwa ban don beta ban de ban pendep don buram ya kamet ke masa cumi medo destina mauri namar bang ya bon pat ba tengi hab ban pengkhe kata terkom ke badai ban de don buram ke bakadu i hang te po alai kor bon la sha keski Lana kena arbiji kena kerta jung i kasna. ka kerta jung i mentai la don rup dai ila don ha pedeng kerta ba pedeng ha empat dai ba ong ba ila da temen idang klan jing sha idi ba shat ba klan ndai kini ki benai lai benai ki baladep idon pedeng ke jing stom ha ka ba nakaliang jong ki khon kila
let ban sumari i hang te po superket ila yo ka jingkoi ila wan phai si yeng pat hadien haswa bi inklat pat la sumar biang i po batinios ta ndai mentapat ublei ila kot na i seladi ila kam no na dia selapat hai Ibat kum hakur mauri. ibat kum ka mapi. presiden Mapi. orang ada u working president to ka Dorbarkur Mauri jadi orang bakur Kulis ba.